shibun biang sa isia na kanika step nga ai kublay biang epi baro haga kerteng ga batyang tam unong pen im jongi u Jesu Kris. Kadok nu jonga kanika por ka pamanta kalam sya ka shiti sya ki Hebrew. Kalenong ka basaw kad khot ka bakat ar. Kikentin ki ba ongkum ni namar ka ktin ublay kalong ka ba im bat ka ba don bor bat ka ba khamnep ban ya kanu kawat lang alyang serti ngan pulia biang namar ka ktin ublay kalong ka ba im bat ka ba don bor bat ka ba khamnep ban ya kanu ka watlam alyang serti hakani ka por ka bamantang ako aban ay ka phang ka ba ongkum ni banmat ya kaktin ka jong ublay banmat ya kaktin ka jong ublay hakipor ki jong ki bamenswa ko para bangait ba iet kaktin ka jong ublay ka ong kalong ka ba im kalong ka ba donbor bat ka ba khamne ban ya ka watlam alyang serti nga yaladi habanga nga perkhat nga person habanga nga puli nga sngo kumba kumno kata kamlong ka ba donbor namar baladang nga puli ngam sngo thu ya ka bor jong ka habanga nga puli ngam yo ya kata ka bor banga ngam yo ma de na kaktin ka jong blay ngam sngo thu bakalong khamne ban ya ka watlam arsir alyang serti ngam sngo thu baka penpay ya ka donut ka jonga ndre kaktin ka jong blay pat ka ong ba namar kaktin u blay kalong ka ba im bat ka ba don bor bat ka ba khamne ban ya ka kanu ka watlam alyang serti bat ka ba pay hadu ka ban penklat ya ka jing im bat ya ka mensim hendrei tat hadu usnem ar hajar khatsau nga aingu ya ublay nga aingu ya ublay ba nga mat ya kaktin ka jong ublay dadai tang ka ba nga syukut tang hakaban puli ya kaktin ka jong ublay dadai tang hakaban syupet kumni kumtai shit khot ad khot ya kaktin ka jong ublay re aingu ya ublay ba nga damat sisya ya kaktin ka jong ublay ka ba mut ba ublay ukren ya nga leng ba kaktin ka jong ublay ba de hadu ka tu ka kalimat nga skong thu ba pleng kaktin ka jong ublay kalong ka ba im kalong ka ba donbor bat kalong ka ba khamnep ban ya ka watlam alyang serti nga skwa ban ya thu kum ka wei ka nuksa ka di ka jingjang ka ba sisya ba wei khna samla da kena samla udai ubakit bahai ya ki kambalang kumta bat onda ula he lasan kumta kaban ka jing shitom ha ka jing im ka jongu laban ka jing shitom shibenai ulas dang ban kuslai laban ha ka benai ka ba al ula nang kham kuslai susu laban ha ka benai ka balai ula nang kham kuslai susu onda laban ha ka du sau benai kata ka jing pang ya ka jing im jong ta usamla ka jing jur ka jing kuslai ha ka jing im ka jong u hadu ba udamat ya ka jing kuslai ka ba ba ka jing im ka jong u hadu ba uda perkhat ba unda penkhat no ya ka jing im la jong hadu ba unda perkhat ba un suicide no today namar kata kadau de namar kata kadau ha kata ka klimat udon kata ka jing mut ka jing kuslai ka ba jur ba barhaba kum ta ukun mau ken yo we briu jong blay haba ukun mau yo we briu jong blay ufun ya but ufun ya ya thu ya kita ki baro ki suicidal thoughts ka ba uwan ka jing kuslai ka ba uwan kum ta ter but hang tau briu jong blay ya slok but habalas ya slok kum ta duai ning kong ba hadin ka jing duai ai ya kaktin ka jong blay ka ba bila ban shem na ka kitab Jeremiah kalenong ka balai puwe ka khot ka balai ka ba ong ngala ya phada ka jing bom jukut utau briu jong blay upen iya utau kena samla upen iya kan kaktin ke jong blay ka ba ngala ya phada ka jing bom jukut utau kena samla usngau ba ublay daladihi wan ong ya ngala ya me da ka jing ka ba bom jukut badai na do kata ka kalimat kata ka tin ka jong blay ka rung ha ka donut ka jong barhabala rung ha ka donut ka jong uyomat ya ka jing ka jong blay uyomat ya ka tin ka jong blay banado ka tu ka kalimat lada umat biang ha ka jing pangru don kata ka suicidal thoughts ha ka jing im ka jong tede namar kata ka da umat ya kaktin ka jong blay para magay ba ka jing khot yang abat yang ilang baro kani ka por ka pamenta kalong bangingin sngot hu bangim day ban kut tang ha ka ban puli ya kaktin ka jong blay ringin damat ru ya kaktin ka jong blay nginda experience ya kaktin ka jong blay shibun ki testimony ki ba blay ukren leng ba kaktin ka jong blay ka jing im ka jong
don kipor habang nga puli ya kaktin ka jong blay ngam sngoyo ya ka bor ngam sngo thu ba kalong ka ba kalong kung ka walam alyang sarti ngam sngo thu ba kalong ka ba im ngam sngo thu ka ba kalong ba ka ay jing im kum ta ter ndre don pa kipor lada umensi mu jong blay ukren leng ba kaktin ka jong blay haka jing im ka jong ngayo mat ya kaktin ka jong blay den naman kata ka daw para bangay biye ka jing khot yang abat yang ilang baro haka ni kapor ka ba mentang kalong ba nai day tang ban syukut tang ka ban puli rengi don kam ban experience ban mat ya kaktin ka jong blay u blay un keren yang abat ya pi leng ba kaktin ka jong blay tu blay nyerap yang ilang baro leng ba ka ni ka khubor ka ba kendiat u blay na ka benta ka buram ka jong amen tu ngnya duay ko pa juga ubam neng ngada aingu sikade ko pa bi leng bagan ni kaktin ka ba im ka chong mi ya rap yang ilang baro ki bapet ya ka ni ka channel ka ni ka por ka pamantang ko pa bi kenang bangin laban sngow thu kenang bangin laban tip om tang bangin kut tang hakaban puli ya kaktin ka jong play rengi don kamban experience ru ban mat ya kaktin ka jong play ba mamehi men keren ko pa bi yang iway ko pa bi kenang ba na ka dono mau ka jongi kan kelalong ka dono do ka jongi ko pabi nga doay kini baro haka kerteng uji sukres ngapan amen.